Ka Village Defence Party, VDP, ka shnong Bakur ki la ïoh ban kem ïa ki lai ngut ki suba nong Bangladesh ha ka miet 15 tarik na madan football ka shnong Bakur, West Jaintia Hills District. Ïa kine ki lai ngut la ithuh ïa ki kum u Mohammad Sujan, 28 snem, Abdul Mannan, 17 snem, bad u Mohammad Sujan, 38 snem. La ïathuh ba kine ki lai ngut ki khar Bangla la kynnoh ba ki phrung tuh na ka madan football da ka jingthmu ban leit sha Guwahati, Assam. Na kine ki lai ngut la kurup ïa ki Aadhaar card bad ka jaka sah ka paw ba ki dei na Hatipara, Nagaon District, Assam. Halor kane, na ka liang u Waheh Shnong Bakur, Ma Wesper Lamin, u la mudui da ka jingujor ejahar ha Dawki Police Station pyrshah ïa kine ki lai ngut ki suba nong Bangladesh. U Ma Wesper u la kyrpad ïa ki bor jong ka aiñ ban shim khia ban pynshitom ïa ki katkum ki kyndon jong ka aiñ, namar lada ki nong Bangladesh ki ïoh lad ban wan rung kyrthep shapoh u pud u sam ka ri, kan buh jingma ïa ki nongshong shnong bad ka shongsuk shongsaiñ jong ka shnong.